Dang no ban penjor ke jengi ki. Kadau kalong ba hagine gi benai pradep chief minister ula ong bang ni kendo yang i hori benai Januari. Wong hak patient ndai mentang ila apado benai Februari dan ir. Tiki kam ki ba jia menta kalong ba ki babun ki nong trai masterol ki dai ban syong thai interruption snam kira sya syong jubar di department. Tang nagadao ba chief minister hado menta umtre banya kendo na khoding te nata kadao mat kendo gila don te kene gadai kawai ngim ban si ban kendo agani ga meeting te ya simi no suro ta jing rai ka rai bangi sim menta nang ne galong ba ikermen ba lang ba kan ga meeting konrat sangma chief minister jongi un khon no yangi banya khot chaga jing kra balai ngi ong komta na marba khnang banya sai umdai mi ko ayu chief minister bani kendo ini mereka daw walong ba katna try kam personal ba ka finance kadai ban mo adon jingi dai pa ro hat ya pergi ong try master tingi sim garai ba lada sngap lada khot ya kare ni hagini gisngi te khandai tarik dong ni banai April nisnam ajar rio ngin song kalan mengorno ngin mi no asurok sandan hai ke jaka phini te ka jaka ngin yap perkhat ban perlong hang te hap mot jong pian nang ba te kata ka dek ban kong habakot ladam la ngim ban se ban sim no ban mi hir lekim sha engi ngi haban sim bai ban mi ba hasuro daga bor ni i ke jing dowa ke jong phi ke shu phat thong chim tho ki mi man no ga ki sen lai banai ki mi ba kam tan personal tanda kita ka jing tho ni se audio ba ban ya tho ba kim trai kam habo ki office sarkar balik kim trai kam imat baki officers ki khlam yo ikir order ne bakim tre ban pentrai kam kalong gom kita ka ba ndrip san snam de bachong that ndrai ki nong tre ki officers ki ong bakasan bokra ki de kadon ka jabeng ka perkhat ka jongki te ka wai pat ki ban ki ya ka ban ki ya ka ne ka bible asngin ki don ka unskill semi skill highly skill ndrai ka ne ro ibra tai parat san snam ki officers concern ki de ban ki kita ban try kam rai kini ro kram ban try kam kita ka dega ki kam ki mi man nga po tamba ki officers ki staff ki try kam ki ingi department ba kam sakta ba na suru kemalong menta ka department ka PHE ko malong menta baro ka ba ki department ki ba try kinong try kin la ban poy hado lai sawa jarno kita ki sakta ba na hado menta ya ka RCW ka ba dai ka ai ki ba kadai ban le trai kam ta kan jo lai us no kan trai kam kapisa ke de ban yo man lo banai ro kalam trai kam yo adu ki sa ko lai banai sakawai pa ka department ka de agriculture ka handloom ka weaving kini ke de pun ke de long kame kiri yo sla nang tapat kin ai ban mi ki khne pin thai ni ki jan ka ba ka sarkar man ta ka pin i rong keleng berthai ki dan khne rung dia andre ki nong trai masteron ki yo bisa sisen khandai banai kan leng ga halum lai ki ba trai man la gasngi bisi mana re hado mentano bana Julai kempat yo ka baino balai khot yang namar ka jing kular ka jong o lar sen ka bai ka ong ba ho Disember kendo komni ekran baru ong be patient. I'll meet you on the month of January next year. We'll have a good discussion. It's very important issues kabar pan haga pa ka pre budget bo interact bat ngi ginong song hang toro ngi la pha ka message nang ba account jo hajing dai bat ka VDA ka ba kam try kam bana Oktober kataro la akular hang ba ya kan ni ka VDA ka ba try kam arsen system strict April ba strict October kani karang mandatory ya kan ni uong ba are going to examine living kilom kmis khandai banai empat yo talo PHE lai banai kirang bon chog lada kin ki diu subro kil apoi ka no hajar kulur te kata ta ngam dan ka jingkhan yang ngata kata ka haban kelli na ka finance department na maka datang maka bala ban ai kane yang kinong tray baro kai kan no haka roughly ka jingi kendo jong iman ka district nilai kendo kala pan poi apo life how life sanjar tabro ka jalla kila banda na kinang ta ke babon ta minong tray ka dai po PWD road building mechanical
baka PhD. Ni ba pi dawa ban thung kampura ru ikini gi bla tre khamslam. Halor kan ni pi gamde bangi dawa ni ki dawa makam trikam kadon ka RCW. Duduk khandai spa khandai penrius na. Kato ka kam trikam. Kadon ki vakansi ha grup di pos. Teman ha ko ni ki banai beradab magliang kaben ni iba kila pediang government kala pediang ban pentrikam ya kan ni ka RCW. Maka ong ia peta ia berok ginong tre gi officers. Kidan gi vakansi grup di pos thong shwa gi senior mos RCW. Rangi siausi berbantip kum ong PhD. Kabarim tam gi department. Rai wairom pad yo RCW. Tegi pos di vakan pos ki bon. Rangi tip ba ki thong gi officers, ki bhayeng gi officers, ne thong gi minister. Rai gedai hok jong imya. Kiba tre kan senam. Ha? Kiba tre kan senam. RCW ki ba tre dunai ke spos